Play pibro ki prolog ki produk prasnam. Lese la don napi ki ba itu yang ngadi ba PS lingdo. Bada ngadi nakasnong plang mupra ka ba hapo Southwest Hill District ka badon hapo ka Himalang rin. Pat kasnong ka banga sa ka jengai kumba arlan nilai kenta kumtahi ladang yai kejat na po sinong ban poi sa katu ka jaka badon ya tu uranium. Ka sinong ka badon sa po nong ba jenrin ka badon yu tu uranium. De mentarung anang don hang lenti bangawan abri bang kum kinong sinong jong ni ka dong ka than tingi im ha ka rap karyang ha ka bangi kersan ni ging kesem ru leng ba ka rap karyang de belai bat sna pat ya ka video pat banga penmi ka video pat kadai halor kitu ki comments ki ba iwei ni ki na we ikong ibadon na kani ka dong ka thanjongi ka ba ila ay ka negative points jong i halor kitu ki jinglet jurip jong i Dr. Brimri lengdo bat ki katto ka ni ki dukhot jong ki sang halang ha ka ba ki pen i bat ki pen shisha ya kata ka jing don kata ka jing pei la ni kata ka jinglik jong kita ki tang ki basat kita ki jabo uranium bat halor ka jing kiu jong kita ki radiation kebadon hakatu ka jinglik jong katuka jabo baset tu uranium te prolog nga singaw bahaban kerpat ya pi ba halor gitu ki comments wat nom yas tu bakla namar ba ke ai ke bai Dr. Brimli lengdo hakatu ka sngi pensyai bat pen i lengba katu ka jingkiu jong katu ka radiation katu ka long sya ka basisha bat kadai sya ka badai namar ba kom i briu i bala syampang bat i bala don sya kan jingnang jing start khamtam i bala long specialize ru ha katu ka bentah te balai pindang ya kelumar jingmut bat balai pindang ya artatin bat balai pindang ya sngap ya itu ikong namar ba kumban ong ba manga bat itu ikong idei tang kinong kendong kiba dei na kadu dong kathan bat ngimdon jingtip company ai ru em habaya dei sepang uni uranium bat khampam sepang kata ka jingdon jong kata radiation lei nginum tip ladang isyong hantuman kasngiru ngimtip kala ka don em kata ka radiation namar balai ka radiation kam dei ka bangila ban yu ileng baki khmat jongi bat kam dei ru ka bangila ban yu kata leng baki kiti jongi de namar kata wat nom yastu baklah ya katu ka comment so itu ikong namar ba itu ikong bat itu ikong imdon jing tip phang kata ka jing sniu jong uranium bat phang kata ka jing don jong kata ka radiation namar ba kumban ong ba shisha ni ki bas syong basa ha ni ka dong ka than ni tip ba ka don em kum kata ba ka jing ta jong katu ka jing mi na kata radiation namar hakisnam haki i sausnam samsnam ki bala lejru kala don ke jingyap jong ki dokha ka wa kensi le singila ban ong badai na katur menu ban tip ten don khamtam le yangi ki nong rep kini ki marep jong i ru menta kim long fertilize su lane kim subo kim seiso bha su le singila ban keno ba kedai na katu ka radiation te kala ban dai sisa na kata te halor katu ka comment so itu ikong bum don nong rem ai ru em bat kaba klem la ban pensyong nongrim bat katu ka datangkan negative mindset lani ka datangkan negative thoughts kaba la ban pen kelumar kli lani la ban pen confuse ki briu ki wei pat ki ba umdai na katu ka dong ka thang mar ba ngayu i ki comments ki ong ba ya nungin nget haba wat ki try snong ru ki ai kom katu ka comments ringan ong ya pi wat nget yangi ki try snong namar balai ngat yangi ya ke jing don jong ki lum ki wa le singila ban tip don kanu teli ki wa don kanu teli ki lum ki badai na kato dong kathan ndai ban ong ya ke jing don jong kata ka radiation sebha wat num ya perkhat bakla ngi num tip ngi dei tang ki ru pajba bat ngi num tip namar balai kemang ong ya pi bakar radiation kam dei ke bangila ban yu i de ki khmat bat ka dei ke kam dei ke bangila ban yu kata da ki kti de namar kata katu ba i Dr. Brimli lingdo ila pen shisha bat ila pen pau lengba kitu ki machine lengba kitu ki tiar ki ba i thau ya katu ka jingkiu jong katu ka radiation kamut kadai ban long bat kum tu hi bat kadai shisha ka ba shisha katu bat wat ka sorkaru kadang long kum mangi kiru paj bahi ka bomdon shisha kata ka jing tip jing sampang halor katu namar balai ka ong ba ki pha ya kita ki board district kum ki magistrate bat ki polis ban lej ban pej ban pensisha bala ka don em kata ka jingkiu jong kata ka radiation
Tila rapai ki pulis badi kita ki bor distrik ban pej kita ka jingkiu jong tradition te kan perayu bangin pej bangi kiri paj baru namar ba ki pulis bat kita ki magistrate hatu ki de ki expert jong katu ka kam wadi Dr. Brimley ling do iba ka perthai ru ka itu ii kom iwei na ki start mariang ki bana ka ni ka dong ka than jongi na ka ni ka rikasi jantie jongi ha ka ba ila long specialize ru ha ka tu ka benta ka sarkar kadang artatin ye i but let's say kim dai baki artatin rei ka dai tangka ignoration jongki ki baki kim kwa ban sngap la ne ban ban agree ya ka e ka ba iong namar balai let's say ka don ka e te namar katangan ong epi ngi so comment bat ngi so don box sibun kem uwei na ki nong song sinong jong ka ni ka dong ka than ngapan pau ya ka jing so don bok bat ngapan pau ka jing so buram si ka dai ya ka jing don jong iwei na ki riu slur bat iriu syampang jong ka ni ka rikasi jong i balak kloi ban bakli bat ilak kloi ru ban wan ban yu kejat saduk katu ka jaka ban pej benia bat ban pen sisa bat ban yathu ya ka jing sisa yangi ki nong song sinong bat yangi ki pajba ba ka don sya kata ka jing kiu jong ka tradition bat ka don sya kata ka jing pei jong kitu ki tang baset ka tu ka jabo uranium te ngim don ni hiru ban siu keliang he jing sisa ri i dap da ka jing kemen bat ngi dap da bat ngi ai ki klblai kit bok ru ep ba pinang yai kiu hajing im jong pi ba man la kasngi bat wat num snap ya kom kitu ki comments ki ba kom kitu ki ba ai kitu ki wei na ki parado parasnam jongi la ki para snong para thau jongi kitu ki dei ki bom don nong rem e ru em bat nga ka paru ki pajba ba phinum dei ban yos thu bakla halor ka tu ka comments ba itu ki dei tang ki jing keren ki bom don nong rem ki dei tang ki jing keren ki jing ngau long negative mindset la ki negative thought jongki te ngi dei ban sim ba ye ka e ke ba i wei na ki riu start ki badon habo ka briu nyau trap ka ri khasi jantie jongi i Dr. Brimley ling do i dei riu start balap penkerpang ila de ha ka baya dei bat ki bor jong ka mariang bat khamtam ha ki baya dei bat kini ki tradition le ila dei briu bala don sha ka jing sampang bat i don sha ka jing tip ka babiang te ngim dei ban sothu baklap prolog ngi dei ban sim ya ka e ka ba ila pen i bat ki sabut ki babiang ha ka baya dei bat ka tu ka benta ngim dei ban sngap shu ngim dei ban dang artatin namar ba ngi lei ba phin shania ngi ki nong kendong ngim don jing tip bat ngim don jing sampang e ru em halor ka tu ngi dei tang ki briu ki ba ya ka e ka ba ki riu start ki riu sampang ki batai ngi su ku ya kata bat ngi dap tang ka jing so don bok bat ngi ai khu blai ru tang ya kata hi ka ba ila long bala kloi ban wan mi ban wan yu kejat ha ka ni ka dong ka than jongi ha ka ba leng ba ka jing don jong i le se ngi tip ya kata ka jing kiu jong kata ka tradition bat ka don sya ka jing ma kata ka tradition ba ka ba mi na uranium te khublai sibun ye phi bro ki prolog ki ba page ki ba snap ya kan ye bat khublai sibun ru ye phi ki bro ki tu ki prolog ki bala ya comment sapo Facebook te khublai sibun